Nyngkong nyngshap ka seng HITO Pynursla Circle ka la pynpaw ïa ka jingsngewlem ïa ki ar tylli ki mynsiem ba kordor kiba la duh ei ïa la ka jingim ha ka jingjia kaba la jia hapoh Rngaiñ. Ka la pynpaw ruh ïa ka jingsngewlyngngoh ïa ka jingshah kynthoh ba lamler ba khlem don nongrim haei haei ruh ba katei ka seng ka la shah kynnoh ba ka don bynta lem bad ka jingtih ïa ka surok hapoh Rngaiñ. Ka seng lyngba kane ka lad pathai khubor ka la maham tyngeh ba lada don kino kino kiba shim kabu ban pynthoh bria ïa katei ka seng, kam banse ka hap ban shim da ka sienjam kaba kham tyngeh ban ai da ka FIR. Shuh shuh na ka liang ka seng ka la pynrem ruh ïa ka jingthet kti jong ka company ban kynnoh ba ki nongtrei ha katei ka jaka kim shym la ai jingbit bad na ka liang ka seng ka la sngewthuh mula ban ïohsngew ïa kita ki jait jingkynnoh na ka liang jong ka company. Hynrei na ka liang jong ngi ka seng ngi kwah ban pynshai ba na ka liang jong ngi ngim don kata ka jingïateh, ngim don kata ka agreement lane ngim don kaei kaei ka kot ka sakhi haba ïadei bad ka jingtrei ïa katei ka surok. Bad na ka liang jong ngi ka seng haba ïadei bad kane ka jingkynthoh ngi buh ka jingpynrem jur ïa kito kiba kynthoh ba kane ka dei tang ka kam kaba pynthoh bria ïa ka seng. Bad na ka liang jong ngi ngim lah ban shim lane ngim lah ban pdiang ïa kum kine ki jingthoh namar na ka liang ka seng kumba la ong naduh nyngkong hi ba ngim don bynta ei ei haba ïadei bad katei ka jingtrei ïa katei ka parmaw bad ngim don kaei kaei ka agreement, ngim don kaei kaei, ngim tip ka sdang ka kut, hynrei kaei kaba lyngngoh ka long ha ki comments kaba mih bun ki comments kiba pynthoh bria ïa ka seng jong ngi, hynrei na ka liang jong ngi ngim kwah ba na ka liang ki paidbah ba kin shah ïalam bakla ha ki katto katne ki briew kiba shim kabu. Ha jingshisha ngi la dei ban buh ka jingsngewlem ïa ki mynsiem kiba kordor, hynrei kaei kaba ngi i ha ka YouTube, ha ki comments ka long pynban ba kane ki don katto katne kiba shim kabu kiba pynlong ban ïa kane ka tamasa kaba kynnoh iwei iwei, thet kti iwei iwei. Ngi na ka liang ka seng ngin ym ailad kum kine ki jingkynthoh ban kin jia ha ngi bad lada jia nangne shakhmat hadien ba ngi la dep pynshai ïa kane ka video, na ka liang ka seng ym banse ba ngin ai da ka defamatory case lane ka FIR. Ha katei ka jingjia kaba jia mynshisngi ka long beit ba ngi na ka liang ka seng na ka por sha ka por ngi la dep ban pynpaw ruh ïa kita ki jingeh kiba mih na kane ka surok ha ki por ba la dep ruh sha kita ki lain ba sharum jong ka Pynursla kiba don ki katto katne ki jaka kiba kham long risky ïa ka lynti ïaid lynti ïeng jong paidbah. Hynrei mynta hangne ruh ngi i ba ïa kane ka jingjia hangne ngim tip ba kumba ong ki don kita ki contractor lane kine kita ki nongtrei kiba trei ha katei ka jaka, hynrei na ka liang ka seng ngi tip shai ba katei ka jaka ka dei beit ka lynti surok kaba ïoh project katei ka ARSS bad dei ma ka hi ruh ban pyntrei ïa katei. Ngim tip ba kin don kum kita kiwei ki ar pat, hynrei dei ma ka hi katei ka company kaba jubab lane ka NHIDCL kaban jubab halor kita ki subcontract lane kino kino kiba ka claim. Hynrei kum ka long mynta ngi na ka liang ka seng ruh ngi pynrem jur ïa kane ka jingthet kti jong kane ka company namar ka la dei beit ha ka jaka jong ka bad ngi kwah ruh ba na ka company kan pynshai da ka jingpynshisha ha kaba dei bad katei ka jingjia lane ha kaba dei bad kita ki contractor lada ki don shisha lane ki nongtrei ki jong ka ban pyni da ka jingïasoi kumba ong mynne ba khlem ka jingïasoi mynta ngin shu pynmih kata ka blame game mo, kaban shu kynnoh iwei ïa iwei tang da kane ka ktien lamler ngi ngin ym pdiang da lei lei ruh. Te sa kawei ruh ka long ba na ka liang jong u company u ong ba kita ki nongtrei hatei kiba trei ha katei ka surok ki u ong ba u khlem ai permission. Hynrei kata kaba lyngngoh ba balei kat kane ka company kaba heh ba bat ïa kane ka project ha ryngkat ka jingdon bad ka NHIDCL, balei kam lah ban ai ka complaint lane ban khang ban pyntip sha ki bor ba halor ban khang ïa katei ka jaka lada ka ïohi ba ka don sha ka risk ha katei ka jaka. Kane ka la long beit thik kum ba leh khnang ïa na ka liang ka company halor ba ka la tip hynrei kam pateo ban shim action ha kitei ki jaka. Te kumba long mynta haduh mynta ngim pat tip na ka liang ka seng ba katei ka company ka dei ka company kaba dang active ne kaba ym active shuh, namar ba haduh mynta ka dang don hi ka machine, ki dang don hi ki nongtrei hangtei, hynrei kaba lyngngoh ka long ba ngim ju ïohi ïa kita ki mano ki nongtrei ka company ba kin nang trei. Ym dei tang ha katu ka jaka, hynrei sha kawei kawei pat jaka. Kumba long sha ki lain mlien ki dang ïa trei, ki dang ïa pynïaid ïa ka kam, hynrei haba dei ba hangne ka thaiñ ka jong ngi ka shu sahkut, ka shu sah pynding beit kumne, hynrei kane hi kaba dei ban jubab ka company ha ryngkat bad u myntri uba dei bat ïa kane ka PWD ba un peit bniah bha, ba un wad bha ka jingtip haba dei bad ka rukom trei, ka rukom ka jinglong jingman jong ka company bad ban pynshai paidbah sha ngi ki nongshong shnong bad kumjuh ruh ïa baroh ba kin ym ïa sngewthuh bakla ïa kane. Te sa kawei ruh kumba ngi ïa kawei ka news channel ba kawei na ka seng bhalang ha kane ka thaiñ ka jong ngi ka la pyni ba ka la ai da ka dorkhas ha ka 6 tarik ïa ka SDO ban complain haba dei bad kitei ki ka jaka hangtei, hynrei haduh mynta haduh ban da jia ïa kane ym pat don kaei kaei ruh kaba ngi i ba kan shim action kane ka department. Te ngi pynrem jur ïa ki company jong ïa ka RSS company kaba shu thaw drama ha kane ka thaiñ ka jong ngi ban shu wan ban shu pynbeit ïa ki paidbah da kaba shu pynlong kam kai ïa kane ka kam ka project kaba dei ha kane ka jaka ka jong ngi. Te tang kata hi.